ka Sorkar Jylla kala ai Mynjur halor bantai ya ka Jingkieng batamai nalor ka wa Kaliar ka ban penyasno ya ka umpling bat ka MES Hanong Rem Hills. Katanat Public Works Department lani ka PWD kan pensdang ya ka ni ka project da ka jinglet jurep penya ka bakhadu ringkat bat ka World Bank Consultant Spending. Ka jingtmu bantai ya ka ni ka Jingkieng kalong ban penduna ya ka jingdheng kali bat ban penyat bet syadu syalat umkra ka bakyar no ya ka yau renjang. UCEM ka KHASI ubak penyat sings im ulayat hu bakani ka dai ka project baningkong lingba ka jingshim ram na ka World Bank ka balong R1000 kolor tingka bat kedoru ya ka jinglut ka ba menshwa ka balong hinyo pau kolor tingka. Kani ka jing ya kendo ni ka step kalau hal kawai ka phang mengilai small data shnong ka bai dei kani ka Jingkieng ka ba ka shnong umpling kala anglo aslam ka ban kenya so ya ka madan rumnong nong Rem Hills maka umpling ha isu thu ka jinga nanti kalau ka bla khamslam ba kibol ki jing apa dengan jinga nanti ka jinga tukho ki ba mla ban pen ulong ya kani ka jing anglo chopi kupi nok shop shnong te henry klem shong phai ni la ya ibul din Hoi, tak hai buat berlikot kumu MLA, ayo budin la angnot bah tu bapor rupa nginyo sanction naka World Bank. Kinong shong shnong ka umroy madan